Ka Sorkar Jilla Lingba ka Office Deputy Commissioner ka East Kazil District kum Shibenta Banwanra ka Jingya Bej bat ka Jingya Sngothu Jingmon halor ka Jaka Thenyut Anong Hali ha ka Khundai Trik Ruber Arjar Husan kalapen long ya ka Jelang ban batai benia halor ka ni ka Jingtmu dak ba khot lang ya baro ki Baidan Menta kentup ki ba persya bat ki ba kerjaan ban sna ya ka te ka Jaka Thenyut Kuman syukudo bakalami kejing persya ban penlong public hearing ya kabalabu aka shipau terik kulalungkot arjar pusan bat ka sorkar kalabu ban penlong biang aka arterik yong arjar pusan Henry yakani hab ban penkerya namar ke jimbam syai bah Hagani ke jelang lawan benda simenta dakino lam kesenjuk kinong sensar snong par umkhen ba kentup nakat santeli kisnong na East Castles riboy bat West Gentiles kabal lam khamat ban persya ya ka cakathe nyut hanong hali nangta ki bor pnya snong kanong hali ki sordar bat rangba snong namenriang bam kamar nongkro bat hadrang Nakaliang ke sorkar na lord ke kong RM Korba IAS Deputy Commissioner East Castles kiba mikmat na Office Deputy Commissioner na West Gentiles bat Riboy District ki officer na Katanat Urban Affairs Meghalaya State Pollution Control Board Shillong Municipal Board BDO Maurung Kenang Block Lembat ki Weipan Habakren cekilat patai kubor hadin ke jelang ubak super rengai Presiden kesenjuk ulapan pau bak jing batai nakaliang ke sorkar halor ketika jing temu kalong ke babanya Henry Kamde Shu ke bathamai bat ke badang pen artatien yaki kalong bak sorkar ke keren dakumwei Henry ki kampat kale dakumwei ulapan pau ru ban nakaliang ke senjuk kala sim ya karai bah hapo shibnai kin penlong shwai ke jing pesngotu sebaro kinong song snong bat kentu ya ke sorkar ban pen kenria ke public hearing ke balabu ban penlong ka arterik yong arjar pusan syaka weipat ke tarik kat kum kajingwan hadin bangila ya syong kum ar kanta ai rengkat lembat ki magistrate di DC kila dan lang hane te kila ai kajing batai ka long detail ba kajing batai ka babnya te ngila ong ki ngila jawab ya ki ba kini kajing batai jong phi nagalang ka office nagalang jungi kum ka senjuk ngila long aware bahana do menshwa ngila sha ya kane ba kamong thamai shu hangi ngila jutip ya ki nado menshwa Tenrai kai ka bapen artatin yangi kalong ba kibabun kikam kiba ka sorkar ka pentre kam kalong ka beper ha kikot sada bad hakikam ka begitre yo I kajing batai kalong dokumai anda pentre kam pad yakinu ki scheme yakinu ki project kalong pada kumai pat kamla ban penulong kumba la batai Tede nak takadaw kabanengkong kabang ires kalong ba ngimpat syania ke sorkar ba warla kala batai benia katuru ngimpat syania ba ke sorkar kan la ban le kumto kumba kala batai. Hatu nakaliang jungki ginong ilam hatu ki kwa beli di mana kata agreement dan kerja MOU benya sang kenang malada kalong bununu pila untuk sini ko kono ko. Hawa jabe de berkata kajing keli nakaliang jungi kum kesenjuk hakajing keren mene kalau don kajing ya tai ke babnya bah bad ha bekut hingga la sim karai bah hapo jong ke sibnai kandon kata kajing ya kandon ka discussion kin form nakaliang ka DC office kin sa form ya ka WhatsApp group ya ka bane discuss ya kini kijing dan nakaliang jungi ro ngi demand bah bai de bekane shwa ba country ngi de ban sim da ka agreement ka basai khnang ba kan long singanya ka manta ba di ka long den kalam ka agreement ngenam la ban ya chikmat yang project Tu pila on batay ngi kita daw ba pi persa pala ya ba wan ngi project batay kidau ki babun he ki ngidon sibun kidau katu kene ka bangila banjer kidau ka bangi persya kene kalong nagaleng juga senjuk ka banengkong kalong ba kene ka project site kajing temu banbu ya kene ka landfill kadai hajrong jong ka wa omken te hapo kadon ka wa omken ka bangi kum kinong song sinong hakini ki khasan lagi sinong te ngi penon kamur bor ya kene ka wa Hakilang paro nadu katong do ngia bam do kamit labat singi arpo sau kentangi penun kami kena kawa hakasum ka sajru wat haki umbam umdiru te kaban kong ai kalong mingi persya namar bang yo iba kadon ka jingma kabala ban afek ya kene ka wa umken kabangim kwa ba kene ka umken kabadon kadur jong gajing itenat kablong gajing kermen jongi nakamta kamenta bat kalawai kandu no kan librong no season kasngi kwa ban maintain ane ban pen bahai kene ko omken khnang ba kalong jigar khu yangi kade kata ka ban kong ka ar kalong bang yo I ba ka jingle jong ka sarkar hakini ki spor ki baladap kalong careless palat haba ka bu ya kanu ka landfill kamut ba kam syamla pentre kam kat kum gi an ka bakila batai ko malong no do mene ka long kalong careless ba bat ka bu jingma yangi ka kot ka khia
da kalong haka umbam umdi la kalong haka air pollution kanlong ka jing yang i kinong sung thau ki badon hasnda jong ka neka landfill lada ngim yakran china do menta te kidon sibun ki dau ki bala ban ki bangidon kata ka jing persya ka jing kan thubru ya ka bangidon saudong ya ka neka wa ni penun kamru ban rap ban riang kum ki kine ki ngidon ki pentha ka ba mo ngirep hangto ki ngirep ki johor ki jehap telada kamdon kanu ka protection ka babiang ya ka neka wa amken kelempep ki jabo jaban kentuj bat kai ke banjia ya kene karep kareng karep jongi kai ke banjia ku umpam amti ki do do penat ki badan hakene kawa le se kan long ka ban penduk yang i kum ki Kamu kelong bagi misalnya eksorkar namang ini eksorkar baru buat kecukuran kan di banyak dai kata telung di kemai yang satu kamu kelong bagi misalnya eksorkar beda ngimpat sanya eksorkar kumala kerencana do mene ba hadu menta mene ngila kerencana ke meeting ba ngimpat sanya ya eksorkar namar ka jing keren jongki dagaktin galong do kumai ki pen i yangi da ki bepar ki pen i yangi da ki video ki ba per le se ki bala wanra lane ki bala sim kupi ne ki wi pat ki jela lane la ban long da syapar jong jela jong ban pen i yangi ban pen sya bangin le kumne dan rai haba pau menta ladangi keren ya jing sya ba hadu menta mene kampodon kanu kata ka jing kata ka baka sarkar kala le tikna habede bat kaneka project kalong ba ngimpat yo i ba kalong successful kanu ka plan jong sarkar baro ki plan ki project baro ki long fil namar bak sarkar katkum ka bai keren katkum ka plan kem syamla penderekam ladangi pai siki surok lentisen ken pi ki plan ki long kumto bahaban play ban try perfectly lagi long ginu ni project tekas kajing plan katkum ki plan ki estimate lamang la estimate la ai ka plan ko biang harapa penderekam pat samadan kilong turmo la IT pateng hanu bat kajing tre ki kalong torti pela yo ihi markhamat yaki surok ki batang ban plit da ka tiro la yaki surok ki batwa na ka por te kai ka banjia ya ka jongi ro ka project lada ngimi kren chai menta ngimpat chania haru menta ka soka itu pun ban mengen wi jing lihat pin pan yang pada bandan da kerja agreement ka ban sign hawe di Hashwa bak sokar kan perlong ya hashwa bakan lada ja namar shwa ka taro kan don shwa ka discussion lane kan don ka awareness program wa ka bede ka kontak ka jing ya dei ka bajan padang ka office bat ngi kisnong ke badon sodong ka ne ka wa amkan kan don shwa ka jing ya kren te shwa bangen poi ka taro kala don kam shwa ka awareness program ka babiang hadin kata ondong ila syairu nginom pat pediang lada kam don ka agreement namar ngimshania bale se ka jing ikut kaktin bat ka kam la ban kam gede tingi don kam ban don ka agreement ka babiang hadin bangila smutu syai ka ne kam kamu kumulong menta nangi smat kini sinong man pinsay menta halo tu kejimbatai bor sarkar bede betul ujian sulang mentan hoy kumulong menta ngani tu ipi hajing syah ka ne ka nagaleng jong sarkar kila mud bet ban pelong ya pubi gering haka atrik tenre nakaleng jungi ngila bu ecobiction ngiong ngilong syok hado kata hak bangem simlalong aware ya kene ka pulbi gering ba penlong atrik tengi khot yang kene meeting la se mentangi wan hang ne ka meeting kalong ban discuss ban ai kata jing syai be de kane ndai EDC la pen banaba kan donro ka pulbi gering atrik te halo kane nagaliang jongi ngila pen pau ki jing bat habakut hi ka government nagaliang jong ka DC bat ki nagatanat organ kila puspunno ya kene bat kila keren dak basai bangin pensengeno sautarik kanom longshu kene artarik kanom longshu kene blik hering te kila puspunno haki wei pat te ga tarik 4 penbana kin sale in detail chua da kajing yasngutu bat ngi kisnong la batha ro yangi bangin lej ban batai kini kijing batai ke playo mentah kisnong lada sngodon kamru bakini kitna trikam jong ka office kentuk naga urban bat naga pollution control board kila banwan ban ya pen ilam hakisinong kitau gijongi ban ai kata jing syai babnya namar ngimla ban pediang lese pajbaru ban batai mangi kinong elam sinong lese kandon kajing artatin te ngidon kam yaki bakin wan ban ai lang ya kajing syai naga bentakan naga project kenang pajbakan syai nakaliang ke Deputy Commissioner kalau ong ban nakaliang ke sarkar ke don jing temu ban penlong ya ke public hearing ka artarik ubnai ban wan henrei namar ke jimbam hun kinong sensyar senong on pen senge swaya ka nalor kata kalau ong ru ban nakaliang ke sarkar swa ban sedang pentrei ya ka kam kan sadon dak kenja jing te kular ke ban yasoi ha pedeng ki ar kan hun kenang ban la ban pej perman la don kanu ke jing ko bat ban rab ban nakaliang ke office kat bala kan persang ban pha ya ke jing pentep swa ban don kanu ke jing lang Karai kalong bay ni dang mut benpenong ke public meeting hearing haka artarik
Lat ko bala penbit na pollution board. Dengan da siyempre ng snow pa na marbala don teng ka jing persya ding yung haba khat chwa da ka meeting ya bar khat shnong. Then dala syong lai pakat asngap yaki de syong baka iga jing snow jong ki ru baba kabalong kaba ya ha bangin ya pakat chwa na marba ki pai pa nong syong shnong ki bakta ka ni project ki khambot ding i happen sya yaki happen snow thu yaki de larai menta ba nakaliang ki shnong bangin ngin lech ki shnong pen ai kata ka awareness ba ro ki shnong ban pen so thu baling idam kami gani ka project ban nang tang si kendu pat hadin si benai bat bangin la penya perkhat pat belum in pen fix ki public chiri hadin bagi pai ba la so thu ya ka jing mentoi jong gani ka project ya kan ni ki pai ba hi te ya ka ba menta ki nong ya lam hang ni kidang kata ka ki wan ha kan ni meeting ban wan ni yo ikajing shai tikla shai bat menta ki don kam pada ban pen shai pada ki pai ba hatu kan dan kan agreement pat lada shwa ban stang ni kam kan don da agreement ni kenja MOU na kan nu kita ba yung kung bajulong di project ba pero ng sarkar haba sedang nuno kam bay de pai pa hi sei don kenja MOU te nagaliang jong kin na urban affairs pila ong bakan sa don kenja MOU bagi nong shoshnong ban pej ban long ki ba ki whistleblower ni ki kenja banong ki nong pej shin mo lada duko akan duko no kam nang bagi yo ban ya tai niang yang kat badang ya project ni hadin habot ro kadang lu kajing ut jing nam na kini ginong ilam ki ong ba ting ting gini department kim jing pai ka jing tho habi de ngani ke jelang ba kim yo da kata ka jing tho hatu tai bi ban ong dang ne kani ka notice kam ne la sam da wing ki department but ni rumi shu yo so ni kam yo ni kami akot ko ba de ngatharai kata khandiat ka la pendeko ai kan ka kam namar ba kumbangi julong ni ka district administration ni pre jan bahabat kishno de hangni ni yo I ba kadang yo jing deko khandian dan ladon kata ka jing tip kishno shwa ka pot kiru kidang shutip mentah hadin ba ka notice namangis dan kata kejing kuslai yo kadon kanu makla akatai ka mde ka sermoni kom mo kani ba public hearing bobo kani ba di hagan ni ga badikong yo I ba kadang kejing put ni na yo ya taga jing ha ba kan ba ni khat fetishno nang ba ni la ban soto ya ki dan ne em taga jing put taga jing bit but ni shem shi sha ka don taga jing put na jing tina ma ki kem yo ya taga notice personally ha kishno kan ni tuan daga khat ko bote kan ni ka long ke ek ba so ya ha but na taga daw ni la ekran ki ru ki dan taga jing so kum tahi but ni ong okay tingila ai or ki shi nai ba ki tai ha posno bat nakaliang kumangan shirfit mo di kidan ki niki officer urban affairs bakin ni shai bat pollution board bat urban affairs kini shai kishno ya nam takan ni ka project nam makin soto bai hatu pi kum mi het jong district hatu pin menta pin pha nam ki jing tho saman na ki office sarkar habai de ba kini ki kam long kin pha da jing tho be saman na ki snong mangi su thu ba ni don kam be kirang ba snong ba pin direct ki ta ki department ba kin pha da ki jing tho le kin jan notice ki snong nak dia sangat habai de ke district office ngana ba pil ya ke district office nga ba nang ni syahmat ba ada don gano ka kam ga bede ba bai pa ki de ban tetep an ong if had district office ni undang kata ka issue kami na bai pada Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya